Ka jingthmu jong kane ka video ka long ban batai ïa ki Proverb lynnong ba 14 dkhot ba 12 da ka jingïathuhkhana kaba la shu mutdur bad kaba la pynshong nongrim katkum ki Proverb lynnong ba 14 dkhot ba 12. Sngewbha peit ïa kane ka video haduh kaba kut. Lada ka kti ba donbor jong U Trai Jisu kam long lem bad nga, ngan ym lah ban thoh bad ban pynmih ïa kane ka video. Ka jingïathuhkhana ka sdang kumne: Shisien la don uwei u briew uba riewspah, uba don tang uwei u khun. Namar ba u long u khun ba marwei, u ïoh lut kat kaba u pan na u kpa jong u. Dei ha kane ka rukom ba u Soitan u la ïoh ka lad ban pynshoi ïa une u samla da bun jait ki jingpynshoi. U Soitan u la tap noh ïa ki shkor une u samla ba un ym ïohsngew shuh ïa ki nongïalap kiba ïalap ïa ka ktien U Blei, ïa ki khmat ruh u la pynkah dum ba un ym ïohi shuh ïa ka lynti ka hok. Hynrei ba un ïohi beit tang ïa ka lynti kaba i kumba ka beit ïa u ban bud bad kaba suk ruh ban ïaid. Hynrei kata ka lynti ka dei ka lynti ba bymman jong u Soitan kaba ïalam sha ka jingjot bad ka jingïap. Mynnyngkong une u samla u la ïalong paralok bad uwei pat u samla uba riewblei bad uba smat ban leit jingïaseng. Une u samla u la ju ïasyllok ïa la u paralok ba ïoh mon na ka por sha ka por ban leit kiew noh sha ka jingïaseng ban ïohsngew ïa ka ktien U Blei. Hynrei kumba la ïathuh shakhmat, u la kyntait noh ban ïalong paralok bad une u samla ba riewblei te tang namar ba u ïaleh ban tan ïa u ban leit jingïaseng noh. U la leit ban ïalok noh bad kiwei pat ki para samla kiba im bad kiba ïaid halor ka lynti ba bymman jong u Soitan. Ha kane ka jingïalong paralok u la ngop noh ha shibun ki jingsniew ka pyrthei wat ïa ki jingdih pynbuaid kiba pynsniew ïa ka longrynïeng jong u ruh u la shah pynngop, hynrei u la jied ïa kane ka lynti ba un ïaid. Ha kawei ka sngi u la dawa na la u kpa ban pynthied noh ïa u kawei ka bike. U kpa ruh uba shu kwah beit ban pynhun kat kaba u kwah, u la pynthied ïa kata ka bike. Katba ki sngi ki por ki nang ïaid nang tyllun, une u samla u la nang ïai bteng ban ïaid halor ka lynti kaba imat beit ïa u, kaba long ka lynti ba bymman jong u Soitan. Ha kawei ka sngi U Blei, katba u dang ïaid shangkai da kata ka bike jong u, kynsan u la ïakynduh ïa u pastor. U pastor u la sneng la kyntu ïa u da shibun tylli ki jingsneng, hynrei ka jubab na une u samla ka long kumne: Ngam don por ban leit kiew sha ïing mynne, namar ha kane ka sngi nga la thmu ban leit shangkai noh. Sngewbha pyllait noh ïa nga. U la leit noh syndon nangta, hamar ba u pastor u dang phai dien. Kynsan kynsan u pastor u la ïohsngew ïa ka jingriew kaba jam, u la phai ban peit kaei kaba la jia. Ka bike u samla ka la ïatyngkhuh bad ka trok. U samla ba ïoh mon u la kyntait ban ngeit ïa U Jisu, hynrei u la jied ban long kum u nongpop. Ha ka jingïaid lynti jong u kum u nongpop, ka jingïap ka la wan rong kyndit ïa u. A sangsot ïa une u samla, namar ka bymjukut jong u mynta ka dei ka jingïap ba arsien hadujok. Ki Proverb lynnong ba 14 dkhot ba 12: Don ka lynti kaba i kumba ka beit ïa u briew, hynrei kaba kut jong ka long ki lynti ka jingïap. Ha ka dkhot ba 16: U briew uba stad u sheptieng bad u kynriah na kaba sniew, hynrei uba bieit u leh meng bad u shngaiñ. Kumto ngi la ïohi ïa ka nuksa. Mynta ngin ïa peit kiei kita ki ar tylli ki lynti ha ka jingim u briew. Mathaios lynnong ba 7 dkhot ba 13: To basut lyngba ka khyrdop ba khim, naba kaba kylluid ka khyrdop, kaba jlan ruh ka lynti kaba lam sha ka ban jot, bun ruh kiba ïa basut na kata. Ka dkhot ba 14: Hynrei a kaba khim kata ka khyrdop, a kaba wit ruh kata ka lynti kaba lam sha ka ban im, a ki long khyndiat ruh kiba shem ïa kata. Ka lynti kaba khim ka thew ïa ka jingjied ban ngeit, ban pdiang bad ban rai kut ban bud tang ïa U Jisu. Ban ïaineh ha ka jingïadei kaba jan bad U Jisu, ngi hap ban shah shibun ki jingeh, ki jingïaleh ha mynsiem. Pyrshah ïa ki jingpynshoi u Soitan ba ngin ym hap noh ha ka pop, wat la ka lynti ka long kaba khim, hynrei To ngin pynlong ïa lade ban bud tang ïa U Jisu uba long ka lynti, ka jingshisha bad ka jingim de. Ka lynti kaba khim ha kaba kut ka lam sha ka jingim bymjukut ha ka hima U Blei. Ka lynti kaba kylluid kaba i kumba ka beit ïa u briew ka thew ïa ka lynti jong ka pop. Kiba bun ki jied ïa ka lynti jong ka pop dei namar ba ha kane ka lynti ki ïoh ïa ka mon ba laitluid, ka jingleh pop ruh katba mon. Ka lad ban pynsngewbha ïa lade da ki jingsngewbha pyrthei, hynrei kaba kut ka jingim khlem U Jisu ka dei ka jingïap ba arsien ha dujok. Kynmaw kane kawei, u Soitan u pynkylla thait noh ïa ki shkor ban sngap ïa ki nongïalap, ïa ki khmat ban pule ïa ka ktien U Blei bad ïa ka shyntur ban duwai. Kaei ka lynti ban ïaid? Ka jubab ka dei ka jong phi. U Blei un kyrkhu ïa phi.